Lap kisipai ke Israel ya ka tunnel ka bahe tam hapo ka Gaza Strip dala dehi legrung defense minister ka Israel hapo ka ne ka tunnel tangin yes ngap ya ki khubor ki ba kampanya kublai pi baro ki pyang so bai pi sya ka ne ka khubor jungi ka ba menta leng ba ka san jungi kana kithiar kisipai jong kari Israel ka Israel Defense Force IDF ha ka sing ublai kalalap ya ka wei ne ki tunnel jong kilano ka Hamas ka bahe ne ki bahe tam man ya ki wei pat ki tunnel ki pa kalalap mat ka pa kalayo ru ban penjulor ha ki ne ki khniat sngi kanai ka tunnel la ne ka thliu ka ba lashna karpang na syapo karam au kadai ka badan ki benta ka shaphang shate ka Gaza Strip ka ba mar khap ru bar ka khaput eras ka ban jam sha Israel kanai ka tunnel ka badan ya ka jingjrong ka ba hadu kumba 100 kilometer la ne ar point san mer ya thu kisipai jong kari Israel ka bajeliu ru na rengkeu syapo kumba san pho meter la ne sispa rup san pho di syapo kanai ka tunnel ka deiru ka bahe ne ki bahe tam ka bawat ki kaliru ki la bandrung da ka basuk lingba kanai ka tunnel pan pau na kiliang kisipai jong kari Israel kisipai kari Israel kili thuru ba kanai ka tunnel kadon shibun tali kisnat kilanti ki ba penyeso ki balapan biang ru ki jinon kam kum ka electricity ki communication line bat ki paj kato kan nepat ki benta hapo kini ki tunnel la ong ba ki ladon ki jingkhang ki bala dapan pan thai lupa light na ki jinglap bat pudin jong kisipai ka Israel ya kini kilano ka Hamas kanai ka tunnel ka deiru ka bayar bat ka balongru wat banyai ka kali bat shibun tli ki tiar siat jong kilano ka Hamas la labru na po kanai ka tunnel da kisipai jong ka Israel ya kan ga jinglap din kisipai ke Israel kala pensakhiru daga jingyo bandring daga video na kaliang ka jongki hi ha ka bahagan ka video kala pen iru iklano Hamas bat ki start jongka ki bedang tre bat ki bedang snaru ya kan ga tunnel ha ki por ki bakamen shwa na kaliang defense minister ka Israel ru Yob Galan lalai dala dihi bandrung syapo kan ga tunnel man sakhi ya ga jinglap kisipai jongkari ga jongu ya kan ga tunnel ka bahe ni bahe tam hapo ka Gaza Strip jongki erang ka Hamas ya ka project bersnai kini ka tunnel la klidu dau para trai jong klidu kleno ka Hamas uya ya Sinwar Muhammad Sinwar kabla penluru da kispa $1 million man pendap ya kini ka tunnel ka banapo karambau susu nak liang kisipai ka Israel kula pen pauru bekendang peteng ban lablut ki weiru ki tunnel jong kini kleno Hamas haki benta ba per hapo ka Gaza mat ban ktong penluru ya barok ki erang ka Hamas kanai gatma peringkat Israel berkilano ke Hamas kampat kur setia yai abat ngiling ba kanai ka channel ka jongi bar ba pinyo ru ya ki khubor na kanai ka channel sobha ban khnyat subscribe no menta ya kanai ka channel jongi kublai shibun kublai yipi paro and this is the tunnel that they used to attack the Erez crossing. Cement, very strong cement, electricity, there's water. Okay.